peit mo. Katba nga dang shongkai mynne, nga ïoh ban peit ïa ka khubor kaba kiba tyrwa die noh ïa ka jaka jong ka Ri Khasi jong ngi mo, kata ka dei ha Damsait ba baroh ki la ïohi hi ïa kata ka khubor mo ba ki tyrwa die noh ïa ki jaka jong ka ri jong ka jylla ka jong ngi. Ba kin tyrwa die noh ha kita ki heh spah kiba nabar ba kin shim ba kin long trai noh ïa ka Damsait mo, ba kin shna kita ki jingpeitkai ne ba kin kamai spah da ka jaka bad da ka ri ka jong ngi. Te balei nga buh kyrteng bad ïa ka thumbnail ha kane ka live video jong nga ba ka don jingeh lada ngi die noh ïa ki jaka ki jong ngi mo. Balei ngi don ka jingeh lada ngi die ïa ki jaka jong ngi? Ha jingshisha ka jylla jong ngi, ka jylla Meghalaya jong ngi ka rit bha mo, ngim don jaka, ngim don puta ban shna ïing ban rent. Hynrei katba kiwei pat ki briew ki die noh ïa ki jaka la jong, hato kam don jingeh mo ïa ngi ki jaitbynriew jong ka Khasi ngin ïoh ïa kita ki jaka? Kat dang mih ki sngi, kat dang mih ki por, kane ka jaka bad ka jylla ka jong ngi ka dang rit, ka dang rit. Hynrei kiwei pat ki riewstad lane ki riewshemphang lane kita ki heh spah ki die noh ïa kane ka jaka ka jong ngi. Hato ka Damsait ruh ka dei ka jaka kaba kumno ki lah ban die bad ki lah ban khaïi ïa ka? Ngim nang ban pyrkhat shuh ba haduh katno ka don jingktah mo lada ngi die ïa ki jaka. Ym dei tang ki jaka paidbah, wat ki jaka la jong mo. Pyrkhat jylliew ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ka lawei jong ka jaitbynriew bad ka jylla baroh kawei. Te wat sngew ei ïa phi kiba peit ïa kane ka live video, ka kham la er khyndiat, phim lah ban ïohsngew bha ïa ka sur kren jong nga. Te nga kwah ruh ba phin comment hato phi don jingsngew ba kumno bad phi don ban ong kumno halor kane ka jingdie noh ïa ki jaka jong la jong. Ha nga hi marwei ngam kwah ba ban die ka jaka jong nga, wat la nga ïoh ki jaka baroh ka pyrthei, wat la ngam don khun iwei ruh ngam kwah ban die ïa ka jaka la jong. Shu buh ka jaka la jong mo, hooid baroh nga shu ong kumta, ki khun ki kti. Ka jaka ngi dei ban buh na bynta jong ki khun ki kti, na bynta jong ki khun ksiew, na bynta ki khun jong ki khun jong ki khun ksiew. Ngi donkam ïa ka jaka. Ym dei ba ngin die. Ha ka jaka ba ngin die, ngin ïehnoh noh ïa ka, ai ba kan long khlaw noh, ai ba ki mrad mareng kin shong. Balei ngin shu die ïa ki jaka la jong ha kiwei ki jaitbynriew, ha kiwei ki heh spah kiba na kawei jylla, kiba na wei na wei ka jaka. Hooid, para Khasi, para doh para snam, ki don kiba pli, ki bym don ïa ka jaka ka puta. Ngi lah ban die ïa ki tang ba kin ïoh ka jaka ban shah, ban shong ban sah mo. Ngi ruh shane, kum shane sha Ri Bhoi shapoh border, ki don bun ki Khasi ki jong ngi kiba kim ïoh ïa ka jaka wat tang ban shna ïing, wat tang ban rep. Hynrei ki shu leit pan na ki briew ban rep sam, ban rep wai, ki don kiba isynei bad ki ai ki jaka tang ban shna ïing. Hynrei balei kein kine ki briew kiba don kata ka bor ki die noh te ïa kine ki jaka jong ka ri jong ngi? Kawei ruh ka jaka jong ka ri bad kane ka Meghalaya jong ngi ka dei kaba itynnad bha, kiba dang bun ki khlaw bad kiwei kiwei. Hynrei ka rit pat ka jaka, kam dei ka jaka kaba heh ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei balei kein ki die noh ïa ka? Shu buh lada phi don khun tang ar ngut ne lai ngut ruh, lada ka jaka jong phi ka heh ruh, wat pyrshang ban die noh, wat pyrshang ban ong ba nga don khun tang ar ngut lai ngut. ngan die noh ïa kane ka jaka, ngan leh aïu ïa kane ka jaka, wat ju ong kumta. Namar phi don khun ar ngut ki khun kynthei. Kato ka jaka jong phi ki lah ban pyndonkam ban shna ïing ba kin rep kin riang. Bad na kito ki khun ar ngut jong phi ki phi ïoh ïa ki khun ksiew. Ki khun jong phi kin ai da ei, ki hap ban ai ïa kato ka jaka kaba phi la buh ma phi. Bad na ki khun ksiew ki jong phi, ha ki khun jong ki khun ksiew jong phi, ki dang ïoh biang ban sam ban ai ïa ki. Na kata ka daw ngim lah ban pyndap te ïa kane ka jaka ha jingshisha ngi la dei ban thied, ym dei ban die.